Ka jilla meglea hadu ka shpo buje min step jong ka khan ro tarik unailar ka dan ru phulai ngut ki bayot mayo covid-19 ban ru phungut ki blakot no ka office UDHSMI kala pentip bana kini kin ru phulai ngut ki bayot mai ru ngut ki na east Khasil district ha ka ba baro ru ngut ki ru pai ba khandai ngut ki ru pai ba na riboy district but south prangut na west Garo Hills district ki bakan thop ya live khandai ngut ki sipai BSF but khandai ngut ki ru pai ba Nakini kin ru phongut ki bakot no mentangasni langut ki na riboy district iway na west Giant Hills district but san phun riungut na east Khasil district ki bakan thop ya way UBSF langut ki armed forces but san phu arngut ki ru pat ba da ka jingyo thmai kini kin ru phulai ngut but ka jingkot no kin ru phongut ka jela meglea hadu bapmi ya kane ka khubor ka don 6000 laispa san south li ki positive case ru spa khandai phulai li ki active case ru spa san li ki recovered case but ru ngut ki balaklat no Nagini kin reus pa khandai phulai li ki active case ka east Khasil district ka dan lais pa phra li ki active case ha ka ba ki sipai BSF ki dan phra li ki reu pai ba ki dan aspa lai phulai li but ki armed forces ki dan rep khandai li ka west Khasil ka dan light li ka south west Khasil ka dan iway ka riboy district ka dan khandai li ka west Giant Hills santali ka east Giant Hills ka dan santali ka west Garo Hills shispa phra li ka south west Garo Hills ka dan light li ka south Garo Hills ka dan atli but cannot Garo Hills ka dan pratli ki active case